Ki nongelam jong Kalampung kisang kentai kelai kendu yau Chief Executive Member jong Kakas Hills Autonomous District Council oba penyat singsim man pensengau hau ya kejingkwa jong kekenhun bakapor kala I bat katkum kejing telun jong kasalentem ki kentai ru kidai banedon mentalang tangkum ki dekot jong ka Executive Committee ha ki dorbar shnong. Hak jinge keren bat kilat betai kebor ka Presiden jong Kalampung kisang kentai ka kong Thailin Panbu kala ong ngila pensengau hau CM ban le ai kadba sya ka any namar ba kanile se kalong ka badang thamai bedle se ki donru ki dorbar shnong ki bakantup ya ki kentai ya ki Executive Committee jong ka dorbar shnong hanrai ki babun hi menta hidang duna nama tu padan ki bateri padan ki bapuli padan ki ti ka jung ong mi ki thei ka kaplam ju ki lo ma pe hai ki ka tu po ki thma ka bun ki lang ba ka le wat ka ni ki jing sim jai na ka mi ru di nak ta ka dawi bele si sim lang ki ha ban ya thma ka ban ni siki wi ki jaka ka khai pating ki ti ki ha ka lo ka mi kan pe ki khun kan li kan sumat bat kum ju ka yang ka sem ta ka sami ka ta ka ba ong ba ni sha I kan thei ni ne ki jing ka la ji ka po hak petai start mentang la pai sikani ka mu saka artificial intelligence mi ko ti mentangin ngi ka thai la bat kelang mang la ibon ki dobas no dak je trilang bat ki long mi bat ki kan thai la ba le sibon ki ni pa lai kra manta lu kum ka sin dom ba jom mo den tu ju ma ki piatim hadin ka tu ni ya nong man ka ni da bari bari ka ni kan thai kiram ba kem la ti ka sa bat on lai ku jat ka cha bat ka tha lai ku jat ka cha kem bo lo ko ni dang lek ngi kan thei pat ka suti da ki je kiat ki ti ni ki le rumah mi la bat ka ka jing tri lang ka jing ai jing mot lang ha ka ni ka bamta wa ka so ka padeng ro thai krim yo ki nu ji arab la da don ka thei committee pe ti ko mga ong bani ni mangim ha ba ka panchati raj bale bangi don ka da basino ka sik shitu la ngim don ka ni le ni ha panchati raj handu ki sal panch ki du khot ki ban de ki thei sa 4% ka ka ki pu ti ke ji kwa jung ni ka long ba ngi trai lang ngi akti lang ngi kren ya ki jingat kan ki thei lang ba ki kama ti ki thei ba ya rap lang ya ki em lang sa lang ka pha ka miat chu krishna mo ti ba na ka pa di pi ki nang ai khu bo mo pen pu so tho ba ka tu sin ngi wan ka mi ko ba ki wa lang ba shno ngim chi kren ni ki ji kwa lang ba shno ni tap ti ga bo le jong ya ga do le jong ni kwa tang ni don ha ki Executive Committee jong ki do ba shno ba ngi yo ba ya rai lang ba pi lang ba ka do lang Judang kerja keren orang macam, tiga tur ke bakla, dengan ini kan so bakla itu dulu. Tiga kerja kau aja ni, ya kita kisah nak bikin dulu, kan ayah kan dia orang kita teh. Sentana kembali bagi banyak penduduk mentasi, kaji banyak penduduk yang ini bagi mentasi yang bah hidup nak kalian juga ini siapa yang kita bersangka balak le apa katung ka keluar rumah katung ka syak lagi nama kan dia ke ibu bentar ka barang kamu dak si ka balong thumai di buat lada kidan hi dor wasnam ki bala untuk ki dong ki kinte ki executive committee jong ki re bobon hi makalong hinta ti kadang dang guna ti so makalong badan kan tinggal bahkan kan long inti nama ki kinte ni sutu kan sutu ki kinte nang banta ke juga mo bayar kundu ji ai tu ni ji ti la ka bayar dong lang ya bayar rai lang ni berkat lang ya mo yang ya lesi ka bangon rai ka jing toy nang ta ka jing biang ji ba po sin ko thau dia Hatopi ya dawa dong penduduk negara Lampung yai CM kai ka bapia pensengau na pidon kono no ka mat jeng dawa naka liang jong ni ka Lampung sangkan the te ni don kat bakalong mentang ni don lai kuai teli ki sang ki biasno alang ki unit nakidong baper te kat ba kita ki bayadon hang tak sangkan the 4 don re ki bayo bandrung haki bakin long ki executive member jong ka dor basnong te mangi te long ila don na do kisnem nyuhua te kini wa indo kila ayo bandrung hapo ki dor basnong long kum ki executive member te kila inkra kila shumia jawlang sning te long ni shukwa ban ai jeng arab lam ya ki we ki kan thei ki baki kwa ken bandrung
haki dorbar snong ban ken silong tang ki executive member ndai baki ong bangi kwa ban bat ya kata kamlang ba snong bangin ya khun ya kata nri ya khun na kabenta ki we ki para kan theiru ki ba ki badan halaki dong ki ba pher ba kiru ken yo ban ya dan bentalem kum ki executive member jong kador basnong ita kan i jeng wari kan do jong ni tem dei bagi kwa ban ong ya kata kam ka ba he ba han kum ban long dang basnong tem mlai ke ni ki kan thei mo se e ka long kam ka ba e ka mi ka yong ka ne ka tai ka ba hia nei tang ban shu ai jeng mot lem tang ban shu liu jeng mot lem tang ban shu yes sno ban ta ha ka decision making jong kador basnong te da ka jeng don jong ni ki sang kan thei kung i presiden le sekretari ki badan halaki jong ki snong ki presiden sekretari jong snong ki sanggan thei tidak ka ki don maki ki la ban ai ken ya ka jing mot lem jong ki ken ai ya ka nu ka jing ka ban tha ban batai ban lat na ki nu ki jing jenjar ki jing e ha ka kham kong sam e ka dei na ka ban ta ki khon samla mo khon samla kan thei sen rang habangi ya miet kum turu naka dong dong ni na ki we ki dong ru ki ne ki khon samla sen rang ki kham ko ngo yang ni ki kemi ki kham ko ngo yang ni ki kemi balai ba ngila long ki kemi jong ki hi daka jing iet ya ki ngi kran daka jing sneng jing krau ya ki ngi kran daka ktien ka bajem ndai ban kan hiet ban dumok e ki mo namar ki dei ki khon jong ni hi hawa ngi don ki khon nri ki khon jong asnong ru ki dei ki khon jong ni ki long ku me hi e na kadang pe ni sawan ba ngin ngi kwa ba ka district council kan ai da kan nu ka jing tho mo jing tho ban sha kan ya ki kan thei mo ya ki kan thei ba kan yo rung lem armot ki representative sha ka executive member jong kador basno Kai ka executive committee assurance na ka jukular